yang juga good news gibi juga jinsing samla gibi sinak sepni sachisin tak nia yang sum hai pi ki parlok ki bisnam ki parwenget kumju pat ki bi petru ya kini ke program kabede ba kini ke Bible study haka kerteng ke jum drive ng penim juni which is Christ ini poino syakaban penkut no artat ya kini ke Bible study halor kasam ka ba arkulai ka ba nilai pet chapang jongka pat ka ba kren chapang kata ke jingye dei hapdeng jong kalambrot bat unong ap lambrot ya ka bangi khot eka kalambrot bat unong ap lambrot ka jingye dei ka ba kala baragani ke janmi ni pet yaki artli ki jing batai shine ki jong David ban pen scam bat penchisha ba kata ke jing klajung ho syapang kata ke jingye dei ke bu uong utrai ulong unong ap lambrot jonga nomor katangan ong kerdu kalong ka jingye dei ka ba kala tengin ye tuai ko pa jingi ba nengi ainu emi kin ke pol na kabenta kani ka lan ka ba mi sha sum hai ni sa shi sin pat ko pa ila atrai ka ban shong pat ban puson ni ni ka jing shisha ka ktin ka jumi pat kan ban ni dam puson ni da duai play bo me men yalam no yengi da men sin jumi ke ke ban ni ni snow ka ni ka por atrai kan long ka bla pen shine board ni hi pen ketang ni long jom shakri atrai namar umlong e na mami ka kerteng jisi pan amen hakani ka janmi ni pet ya ke jingbatai shai ka basan bat ka henriu ki ba u David u yathu panamar ba u try ulong unong apan prat jonga ngan om kerdu but ki ba u krensha ye kita artli ki jing shisha ha ka ni ka sam ka ba arhulai ha ki dkhot ki basan bat ki ba henriu ha ki ba u ong mesian ka mi hakmat jonga hakmat kinong shun jonga melasle ya ka kli jonga da ka umpnyang ka khuri jonga ka shle shisha ka jing bha bat ka jing isnei kin bot yanga baro kisni ka jing im jonga bat ngan shong haka yin utrai junong habangi puli yekini ki artli ki khot ki ba khatto jongani ka sam ka ba arfulai ke jong David nisham ba ka khot ka basan ka kren chapang ka ta ka jing batai shai ke jong David ya kata ka jing sumar sukher ya kata ka care ka jong no up lang brod ka ba ai hala ka jong kalang brod ka pa ka khot ka ba henry upat ka kren chapang ka jing batai ke jong chapang kita ki jing mentoy lani ki benefits ki ba kalang brod kala ban yoman namar kajing don kajong unong aplang brod ni pet yekini ki benta baro artli hakani kajanmi ka benta ka basang ka ba David uong mesyang kami hakmat jonga hakmat kinungshun jonga melasle yal ka kli jonga ta ka umpnyang ka khuri jonga ka shlei yathu hangi shapang ki artli ki benta jong kata ka jing sumar lani ki caring aspects ki ba unong aplang brod u ai yala ka jong kalang brod ka baningkong kari ka jing sumar ka ba u ai kalang brod haba ka don hapding jong bat hakmat jong kinong shun ka jing sumar ka bu ai ye kalang brod haba ka don hapding barakmat jong kinong shun haba wong mesyang ka mi jonga hakmat kinong shun jonga bat ka ba arpat ka dei ka jing sumar ka ba u ai ye kalang brod hapding ki jing yele jong ka jing im haba wong melasle ye ka kli jonga da ka umpnyang ka khuri jonga kashlei ini pet ya kajing sumar ya kani ka benta ka baningkong ya kajing sumar ka ba u long up lang brod u ay la ka jong ka lang brod haba ka don hapdeng para khamat jong kinong shun ki jong ka haki benta ki basya khamat nila ya kren
Sibun siaphan kumno unong aplang brod upersyang ban penbiang bam ya kalang brod. Kabalong ru sibenta na kajing suma lani ka care kajung u ya kalang brod. Kumtangin om daya kren sibun ya kani ka benta. Tang kawi kajing penkan mau kalong ba habau David u ong ya ki teki kentien mela siang ya ka mi hakamat jonga hakamat ki nongshun jonga kala deiru kapor hakabakaliur kala kut. Bat unong aplang brod, bat kalang brod, kila don haka jinyait lenti, haka baki kiu yiki ranap lum. Kikiu yiki ranap lum, bat kani kala day artat kajing sedang ban no kejat jong kata ka ayom senrai. Ka ayom senrai kala sedang ban no kejat. Bat unong aplang brod, upikir bah ban pej, ya kalang brod. Ayu kin bam, kumno kin bam. Kumtu kumengilai keren haki tu ki benta ki bangi ilai keren cakamat. Henry haki ni kapor kaba kasenrai kala sedang banwan but kini kila ulah ban yalam ye kini ka kenhun lang brot jengu bakin ki lingba ye ki ranap lum. Ki don ki jaka hapdeng jeng ki ni ki ranap lum ki balong madan. But kini ki day ki jakar ki babel. Dona pring jongki katu kat ni wat bakilong haki ranap lum hindri kilong ki babeng bat kilong ki jaka ki ba unong aplang brot uju tenat ban lek ban penbam plang ye kilang brot jeng u haki bakum kini ki jaka bat akani kapor kadon kawi ka jingma ka bahap ye kilang brot. Bat kata kalong bahaki jaga ki bakum kini ki judon ki kinjam sen ki bari haki thidiu ki badon haki take jaga bamadan jom ki ranap lum bat ki badap ru ki plan ki bijengam bat ki bajem na ke benta jom kilang brot bakin bam para bakilang brot ki bam plan bat ladai ja baki poi kini ki jaga thidiu ki bakum ni ki baki don kini ki besen palatip ru ye kini ki besen kum kita ki besen adar. Bat kide ki besen ki bersyukai bah ka bi jom ki ru kalong ka bakalanya duk kata-kata bat kini ki besen na ong ki jumi kensan na kita ki tliu ki baki don bat ki jupo ya kalang brot na ka kemut ke jongka bat haba ki pu kumta ya kani kalang brot namar ka bi jom ki kalong bakalan ki kani ke jingpo jom ki ya kalang brot kawan ra kalang brot ya ka jing yap kalang brot nomor kata kadona ke jingma ka bakrau du kata-kata unong aplang brot ubastad ujura ye ka kenja umpniang ka ba ujute hakini ki tliu ki badane kini ki madan ki ceka ki ba madan haki ranap lu ujute akini dakani ko umpniang ba abala the kumta dakani ko kenja umpniang ye kini ki tliu ki besen ada ki badanang ta ki basyake ki junu chu ban mi syabar kalong kum ke kenja ka ba penpet ye ki baki kinum nochu ban mi syabar jong kata tliu bat om tan kata ke ke bu jule uni unong aplang brot uju pensleru ye kani ke ka kalang brot na ka kemut jong ka dadu kani ka kli da ka umpniang bat haba upen sle kumta bat kani ke umpniang kim junochu bantur bat banpu ya kalang brot kata kadi ka weipat ka ba unong aplang brot ujule kata ka jing sumar sukir jong unang aplang brot ya kala ka jong kalang brot kada do bakani kalang brot namar bala le unong aplang brot kumta kala ban bam plan suk kinjai hakita ki madan ki badon haki rana blum haka jing ya lenti ka jong kani kalang brot bat kini kinong syun jong kilang brot haba unong aplang brot ulale kumta ki kalalong tangkum kinong petkai bat kimnut pandai ya kalang brot namar katau David ubalamat ya ka jing sumal ka jing ublay haka jing ya lenti ka jing u haka jing pet jing u na laukon bat na laki nong syun ki jing u umat ya ka jing pun haka jing don ka jing utray u jing u kumunang aplang brot uni utrai jong u balong unong aplang brot u ya da ya ul David nagini kinong syun ngiken mau lading pule ya ka history ke jong u David kumno u ya dai king anum ya keren ya kata kan shimi kapor henry ke ka bangiken mau kalong ba u David umat ya ka jing ya da na
ki nongshun ki joku haba unung aplang brot udon bat mauru uyat ya ringkat batla ujong unung aplang brot ujong haba uyat ringkat bala ujong utrai usyam ya kejing yada kaba utrai jong hukum unung aplang brot uyada ya kom kalang brot namar kata me ku try balung aplang brot jonga Mesyang ya kami hakmat kinong syun jonga. Mesyang ya ka hakmat kinong syun jonga. Namar kata ngan kerdo kanong iya ya kejingat nanti kejingia. Ki parlok bat ki parwanya ni ma ya kejingia le kejing im jongi kejingia le ki ba pen syapting yangi kejingia le ki ba bu jing ma kejing im kejongi ken ma man kapor bangin ya bat u jisu komunong aplang brot jongi ngimtip kumno on ya dayangi ma upati utip kumno ban ya dayangi namar kata ngim don kamban atatian abani ya palang jong tribe onong penim jingi jisu bangi ong yu uba ulong unong aplang brot jonga kumba ong David da shisha un ya dayangi da shisha un ya lam yangi apring ki por ki ba ki bangingi suduk jingkermen un ayangi ke jingkermen bat hakata ka jingat lenti ling baki ranap lum jong ke jingim ke bangingi hapan kiu wala hateng ki don ki jaka ki bangi smo ko bangi laban ban bamplan na kita ki jaka ko makilang berat ki pam yang taru ki don ki nong syul ne ide ban ken ma bangi ya padu jisu atim mo u ke ka ba ulle na ka banta jungi kumno un yada na ka banta jungi ninya pet ya ke jing sumar sukher ka baar ka ba unong aplang brot u ay ya ke jong kalang brot hapadeng ki jing ya le jong ke jing im da ka ba uong melas le ya ka kli jonga da ka umpdian ka khuri jonga ka shle entau ni unong aplang brot bat kalang brot kila poi hakata ka kalang god kaliur kala sedang kani ka ayom sunrai endai kani ka por ka ba ki yat len ti menta kani ka por ka ba eta ma ka jing im ka jongki bat ka deiru ka por ka ba unong aplang brot uhap ban kata yala ka jong kalang brot man na ka por daga kti ka jongu Waban kata chu kum kitu ki por ki ba menchua ki ba kata ya kalang brot dala ka jong kti nrei ushim da dendo bat ushando open ya ka nyan ya ki shakat kami nang tau ya lam ya ki hakalenti baki de banyan ka tu ka por kala kut mentaka ni ka por ka bu kata ya kalang brot dala ka jong kti ka jong pendon kam syu yang dindo baru syando bakani ka jing hapan kata jong u nong aplang brot ya ka yala ka jong kalang brot dala ka kti kalau namara ka ni ka por hapan pensle ya ka kli jong kalang brot da ka umpnyang hapan pensle ya ka lang brot da ka umpnyang namar kata hapan bat da ka kti ya ka Kidon lai keli ki daw balai bo open sle umpunyang ya kalang brod. Balai keli ki komnu open sle umpunyang ni pet iki kawaya din kawai pat. Kabaning kong hakapor kabaka alam liur kalakut ki skan ki babunjat ki juan ban penwit ya kalang brod. Dalong hakatukos sin kabaning kong ka Thursday ka baar bangin siya pet ya kini kabentah hadir bat ni perkat ani ya katu kabentah. Hakapor kabakung kani kabakiskan kibabunjat kijuan ban penwit ya kalang brod kani kalang brod kajuphet sakama bat kajuphet rumah shani bat chawe ban light na kajing penwit jong kini kiskan kibabunjat bat kani kajing pet rumah jong kalang brod lada kabeteng kam katu kat nipor kan pentrut ya kalang brod kan pentrot bat kan penraiko ya kalang brod bat hakata kajing trot bat kajing raiko jungka lada ka pet bat yai pet kumta kan boy syakapor hakabakan yo ya kajing sitom bat kan yaplu balik kan kalang brod ka pet rumah niki skan ki batur syaka ngila ban geli katau kalong begini ki jat skan ki juher ban yale ban ki juyale ban yo ban dem haki benta jungka kli jong kalang brod Baraba kayo kini kiskan kiyo bandem kumta hiju kap lenga kini ki kap kumut jong kani kalang brod. Namar kata kani kejin kabenta bat ka jaka haka met jong kalang brod. Kabakini kiskan kiyo bandem haki we ki benta dap do usinyo lang brod.
Bat datang akan ni kebenta bakal kikila ban syong, bat kila ban kha peleng hakini ki jaga. Bat kini ki peleng tak katu kanis ngi hadin pala khaya ki kai ka bajalong ki kelas ksanyo. Bat ki kelas gaga ksanyo. Bat hadin bakila kelak san kumta hadin katu kanis ngi ki le ban par bat ban rung ling ba ka khmut jong kalang brot. Bat kini ha baki yo ban rung ling ba ka khmut jong kalang brot. Ki rung shadow ban poi shaki benta jong ka khli jong kalang brot. Ka japing jong kalang brot. Bat inda kila yo ban rung kumta ki benci tong ya kalang brot. Kat adu ba anda kani kalang brot apa kala shitom kata-kata kale kuno ka male keluar ka paku ya ledi ka puku ya ka kli joka karaba syam ka din ka mau ka lek ban sana ya la ka jong ka kli balada kale kuni kala banyam bat unong ap lang brot uba start bat uba pikir utip kuno ban le ya kata udon ki ya kekenja umpniang kaba ule kumnuah kata kapor baka senrai kalawan uni nong aplang brot usyem ya kani ka umpniang open sle ya ka kli jong kalang brot open kelang ya ka kli jong kalang brot dakani ka kenja umpniang kaba ulap ulawan ra lupa bat haba ulap pensle kunta ya ka kli jong kani kalang brot kai ka bajia kalong kini kiskan kim jutur syu sya kalang brot. Bat namar kata kim jula syu ya kabakin kapeleng haki kemut jong kalang brot. Bat habakim laban kapeleng keemta kim don kesan syu kiban rungling ba ke kemut jong kalang brot ban kiu syu ke jabing jong ka. Bat kumta kalaban ya jeng baik kita kiranap lum. Ban kiu adu ban poi syu kita ki clear lum jong jeng ya lenti jong ka. Daga jing kemen bat namar katau David uong belas le ya ka kli jonga da kumpian ka khuri jonga kashlei parbangi aka jinya lenti ke jongi kat no ngila ya aka ni ke jinya lenti ke jongi bon ki ki jong ka pertei ki laban wan ya ka ban penwit ya ka jing jing perkhat jongi ladan ngila sya bagi ki jong ka pertei ki laban rung kin rung aka jing jing perkhat ke jongi ke ban ja kalong kin pen kelumar yingi bakin pen jin jar jing mut yingi bon si ngi pet kelumar sini syatai bon si ngi le ki bam day namar ke ka daw kalong baki ki jong ka perthei ki yo bandrung haka jing mut jing perkhat jongi para bengai ke ka bangi don kam kalong ya ka umpnyang jong jing i play bakan yo ban kelan haka jing mut ke jing perkhat ke jongi bahaba ka umpnyang jong jing i play ka yo ban shom top ya ka ni ka kli ke jongi ya ka jing mut jing perkhat ke jongi ki jing mut jing perkhat ki jongi ki nong bet thek kam ban le ban yai balau jong nong aplang brot jongi balau Jesus Christ pat minum le ke ru ka bakelumar ka jing im ka jongi bat ni la ban yai kumta da ka masuk ka bar pat haba ka lang brot ka larung sya ka ayom sunrai wala ka long ka ayom ka pengat rekam dipat ka ayom ka basuk ya kan namar balai namar lingba jong ka liur ki judon ki kenyang ki badai ya ki benta jong ka dur kmat jong ka lang brot ki wan bandai kim yo bandai ya kan ka benta ki yo tang ya kini ka benta jong ka kli jong ka lang brot bandai kini ki jing syadat kenyang lesi ningkong kim pala ban keta ya ka kampat sutu kini ka lang brot Andai hadin bat suki kai ka baja kini ki jing dat jong ki kenyang ya ka ni ka durkmat jong kalang brod kila ban pen mi prom ya ka ni kalang brod barhaba ki mi prom kumta ki penci tom ya kalang brod habala penci tom ya kalang brod na kini ki prom ka julai ya ka ban kersyut para klibat ki para lang brod kajulet banyak kersyut kumta kanang balai bankan kan kampen aram no ya kata ka jingdat ke bami aka kemat jongka ke ka baja kalong ba anda kala ya kersyut kumta bat ki wipat ki paralang brod kini ki paralang brod ru ki bet lang ya kata ka juk ke jingpang ke jing sitong kabal kani kanang lang brod kala yo na kita ki jingdat kenyang kabala penlong ya ki prum ki kemat jongka kabakalang brod kale ka kaba unong aplang brod ule akapor kabakum kani kapor habakalang brod kala syadat aki kenyang kala syadat namar ba kala ya kata ka ya lenti ki ki jok kani ka pertai kila pen mong no ya ka
kabau dong aplang brot ule kalong bau shem ya kani kalang brot shem da ka ketiga jung pen uwi ya kani ka klik jong kalang brot hakawi ka kenja borti ka bahangta uladap kle da kani ka umpnyang ka kenja umpnyang ka ulara lupa kani ka umpnyang ka ulara lupa habu kle akata ka kenja borti kenja jingkyang kalong penban ka dawai na ka banta jong kalang brot bakat ba nongap lang brot ushim ya kani ka lang brot na ka klik upengam ya ka klik jong kani ka borti bakat kani kapor ka ba etam unong aplang brod ru wabu pen ya kalang brod isin bakani kalang brod kahapan kerthat anta kani kalang brod kama ikijing jenjar ka jing im jongka kamara ikijing perang ki besirkai ka jing im jongka patin re inda bola seino la biang kapor uni unong aplang brod seino ya kalang brod ya ka kli jong kalang brod nakata ka umpnyang ka ba ulapen nam ya ka anta bat kani kalang brod ka light no na kita ijung sitong jong kabaro para bengi niru iya akapertei ni kendo iki jing akapertei bon si ni pengomno lamar kijing klon ijongi ngilang ngomno akijing melian basmobha jong kani kapertei para bengi melian akijing smobha jong kapertei bon si kini ki wan bat ningkong habangi dang mat ningkong iki ngisro bagi biang ngisro ko bagi lelei na kapenta jongi resuki pasuki ki kejap ya kajing im kajongi ki pensitong yangi bat para bengit akabakum kata ladang ngi simbau jisu unong aplang brot ujongi bat nilai ciungi ongko try nong aplang brot jonga le yang kat memon tang bemen penkia yang try jisu un we pat yangi kata ko yang jengi pelai ke jengu kepada kom we pat karukom ka yang kaban perang ya ke jingim ka jongi ka yang kabaun penwan dur ya ke jingim jongi pakai jingim jongi kan wan dur temai kali kapor ka basitom yangi bangin ya ke jing perang haki lawar ding jongi jing perang jo ke jingim ka jongi kabau nongap lang brot un sya ini banyak kali kabau por ka ba etam ka jingim ka jongi re kali kapor ka badon kam tam na kabanta jongi namar endang ilami nang ta ini kibri ibatamai para bangai kat no ngi laju ya tak bafum kata kajinya henti ka jongi ke bangi la syak pun sitom namar ki jing tuat ki jongi ki bukin japertai let show jisu bat on try jisu melong nong aplang prot jonga penkia yang ngam salia kat no ka jing na hapan yan tangba le mamikat pamemon bat ndangi ngila like ban IT yala di on we ingi ka umpnyang jong jing it belai ke jong on perang ingi hanta sipor ban ndola dip bakala tikna kata ka jing kuit no jing ki jong ka pertai on sawing nang ta ngin sala ban mi pat ban ya biang pat ibri ki bakhia pat ka jing im ka met pat ke jing im jong ben sim ka jong kabalai abakalang brot ka ya den bai ka ayom sunrai kawan ka jing kala ka jing long jong kilang brot kamtam ha kilang brot chinrang kalang brot kadi ban ya kadi ke jat mara ka ba jamnul ba aduh kata-kata bat ya kata ngietim nri kani ke kelano abaka poi kani ka ayom sunrai abaka ni ka ayom sunrai ka poi kani ke kelano bat ke ka baja ka por kani ka bakum kani ngan krenya kani bat lesi kani kala ban pensusi yanu nri maaf yang ngan krenya kani haka jing kentang hakani kapor kadon ka jingyale ka bajur hapring kilang brot chinrang ni kilang brot kapa namar ki juya kentur reng paramaki namar ka ni kadai kapor ka baki ki juya kendo banya poika kadai ka meeting period ka jong kilang brot kani bat kini kilang brot kapa kilang brot chinrang bakin yoban shongka ya ka no kalang brot ki juya kentur reng paramaki para bagi kentur reng paramaki ka baja kalong kami ka jingya sama pedeng paral lang brot chinrang bat kalang kani ka kenhun lang brot ro baro kowe ka kelumar kaya kelumar no baru nong aplang brot ubastad ba pikir ule kumno udan ka we pat ka kenjau yang ka ba udan hakikati ki jong u pat kata ka dei
ka umpanyang kaba upan sle ya ka kli ya kini ki reng jung kini ki lang bro chinrang ya ka kli jung ka lang bro chinrang bat haba upan sle ya kata ka kenja umpanyang kaba kum kata kami ka jing pernai kaba itenat haki reng jung kini ki lang bro chinrang bat namar haba la penta ya kaba kum kata hadin bula penta ya kata ka umpanyang kaba kum kata ke ka baca kini para lang bro chinrang ki pai way ki iya ka jing palang kabi bami na way pat ki soleran ya leni ki pendam uni way ru uni i ya ka jing palang jangka ta ka umpanyang haka reng jung ta way pat uparalang brod uni ru slorem upendam no pat hanta kam ju don shu ka jing ele persya apring juki kam don shu ka jing ele persya apring juki bat ki lang brod ki la ban ya apring ka jing su Gila ban ya ka pedeng ke jingmen nang niki man ya ke jingim ko besuk namar udanu nong aplang brod uba pentelan umpriang ya ki reng bat ya ke klik ke jungki ki iya uwe uba kambahaban ya la de uwe ulang brod uye iyo wipat uba kambahaban ya la de uwe ru uye iyo wipat kunta namar kata u David uang melas le ya ke klik junga ko yang ka khuri junga kesle ngiru haka jingya nanti ka jungi ka jingem ka nungi jumat ki parbanget ya kani ka jingya le ka bukum kani ka judon kata ke ka badon hapo jungi ban smo banganga kamla pani ki wipat ka don ka wi ka hangi ka bah bangi syakriyo bleidu ni syakriyo kata ka jing suto banga kamnang banga ngakamla banga ngadi bang kamyo bor manga banyo wipat la kalong hakal imlang salang kalong kumta la kalong hayinga semru kalong kumta kajumi kajing ya penibor namar ka don kani kai kajing sarong hapo jongi kum kibrio bat kani abaka don kapenmi ya kita ki bandong kajing ya le persya iwe pan pat ki parbangen ladangi don nakapor kabukum kata ladangi don nakayin kasem ki haki yi sem ki jongi kadon kami ngi bangin la chu try Jesus ban ong ko try Jesus nong aplang brot jonga pensle i ka klik jonga to ko umpnyang kanang bangangan yu i ki wei ki bakam ba ban yanga bat ngan la ban burom ye iwe pan ki parbange hap ka ken hun lang brot adin bo unong aplang brot ula penkelan ye kani kumpnyang kadon ka jing yang burom keliang iwe pan na la penta iki de ko umpnyang jongnong aplang brot ngidon kam ya kataru ka jing em ka jongi ngidon kam ya kata ka jing pensle ka jong utrai nong aplang brot da ko umpnyang jong men simba ko ya ka jing em ka jongi bangin yu i la de kong nong i long ngin yu hikai na u ka e ka bangi de bande bat ngini iru baki weki kamba banyangi bat habangingi ni i kumta lakalong hayi ngasem lakalong ha imlang salang lakalong ha kijing seng samla lakalong ki balang ki jongi kajing ya trei bat kajing kit kajing ya kakap kajing ukan ra kanong ka bayat ben namarlas le ingi da ko umpnyang kajing men simbakoi kaba unong aplang berat ko jisun pensle ingi nini i ki we ki bakamba banyangi bat hanta kandon kajing sup hanta kandon kajing kemen kabenta kaban rio abau David wang ka dekot kaban rio jung kani kasam ka baat mulai shisha kajing bhamat jing snake in boot yana baro kisi kajing im junga bat nan shong ha ka yin utrai junom ukran chafang kijing mentoy lani ki benefits Kiba mi na kata ka jingi dei pala kaba kalang brod ka don bat unong aplang brod bat Ukraine kani ta ka jing so scam bat hangiru don arjat ki jing mentoy la ni ki benefits ki bau David u yato ba kata ka jingi dei ka pala ka bau don bat lau jong u try jong u kumba ka langrot ka don bat unong aplang brod kapeni kapading kong kalong ke jingmentoy kiba kalang brod kalaban ino syedin namar kadon kalang brod kalaban ino syedin nakabenta ki generation ki panwan namar ba kadon bat ka yautrai kung unang aplang brod ki jingmentoy ki ba kalang brod kala ino syedin namar kadon bat ka yautrai
kum unong aplang brot nila keren cekmat ba kalang brot lada ya kamar we kan yale bansyong kaju kajaka kan yu shiyu ya kaju kajaka kan bamplang na kaju kajaka hadu ba kata kajaka kan long bino nami plang syu Henry ki parangay apaw don unong aplang brot ubaba Ju sha ya ka bakan syong hangta bat haba ka bam kumta yo plang ka ino rupat yaki tenrai plang ki bandang mi pat na kabenta ka pateng babut ka panangwan but na din jongki bat uni unong aplang brod uyalam na markata ya kanika lang brod bakan nung bam plang syu aju namar lada ka bam kumta kan bam lut ike ka baka don menta baka yo kan bam kapateng ka babut pat kanum yo syu ki parwanget kani kijing mentoy ka ba u David u ong hang ni kijing mentoy ki ba u David u ong ukren hang ni habu ong ya kitu kikentin shisha ka jing bham jing isnekin board yang abaro kisi ka jing imjunga kide kita ki jing mentoy kiba un na ka benta jung ki wipan ki parwange kani ka lang brot na markata abaka bam kumta yaki plang na kini klem da bam do yaki tit jung ki plang ki badan yaki ki jaka ka bakal kala banle kalomba ka penmi ru ya ka kenjas bo ka badakani ka sbo ka baka kalabam na ka baka penmi na ki jing bam ki baka kalabam kini ki pelong sbo pat ya kini ka jaka na ka baka kalabam plang pat kumta ka pateng ka ban bud kan la ban rip ya ke benefit ki ba maka kala bu lengka lepa na ka benta kapating tabanman parwengin habang idon ya unong aplang brod ngipet ya kalawe ni ong kalawe jung ikalong kabadu jing kermen henry ni diban syania halau jong unong aplang brod nama uni unong aplang brod un yalam yangi barun ayangi bangingin nginum bamdu yaki baro ki badan na kani kajing im kajungi henry ngin eno yaka na kabenta kapating kapanwan nginum yo yaki jing start ki parwengin nala dihingin ng don ya kajing start balik punta. Rika jing start ka ba sisya ka bang hinilaan yo. Kaditang ladang isim yo Jisu. Bat ni ong ba u Jisu ulong unong aplang brot nga. Mauunikay yaki ibaro ki bangingi day banle. Bat ngin le yaki kat kong kijing ikay. Kijong kaway pat kalang brot ka penmi ku. Kabaar pat kalang brot. U David u yatu baka jing mentoy ka ba maubat kung kalang brot u yo no utray. Kung unong aplang brod, kalong ba usno scam ba unyo ban syong hakayin utray junom. Ka benefit ka beningkong kalong ba ui iya kapateng, ui iya kijing mentoy na kabat benta kapateng kabanwan, ui iya ka legacy na kabenta kapateng kabanwan. Kapenta ka baar kat ba ukren kin Japan kita ki benefits kijing mentoy kilong ba usno scam ba unyo ban syong hakayin utray junom bat ngan yo syong kayeng utray junom David usdang ikani kasam ka ba artulay da ka statement ka ba comment bat ka ba smobae abuong utray ulong aplang brod chunga bat ka ba snotanat ikani kasam ka ba artulay ru kalong bupen kut ikani ru da ka statement ka ba comment kumju bat ka ba smooth scam ru halau jong unong aplang brod halau jong utray jong abuong pat ngan yo syong kayeng utray junom kajaka hakliar lum kadai kajaka hakaba unong aplang brod upay siya kalang brod na kajingkmen namar mentau ke baom dan syu manuru balaban takti iya kani kalang brod om dan syu manuru balaban penjat iya kani kalang brod bat hangni kalang brod kasmus kemru bangalaban syung du junom balau jong unong aplang brod ujong ka Parabangit mga mapiru laling iyat akajingat lenti kajongi ngidai ban kan mau bau traji su yalam yangi bangin yo ya kata ka benefits par kata ka benefit kalong bangin yo ban syong batu junom haka hima ka ba ulapan kre na ka berta jonga bat jompi parabangit ladang ingi yat kumta Yin yan haka jing yalam ka jong unong aplang brod. Yin om do jing kermen ki parbenghen.
Kejaka haklian luong kadi kejaka hakaba unong aplang brot namar kata upeche kalang brot na kejingkemen benta namar utipa amdan syu manu rupala ban ketakti ban pensniu yaka namar ulayalam yaka lengba ki madan flang ki bejengam bat kiru kila yoban ma iki ki bajai hakiba ula pendak penbiang yaki ula provide yaki bat tang kata henry syula eru yaka lang berat bahkan sakot ajo henry ulayalam yaka bahkan yacha perang haka jing yat lenti ke jongka haka lenti ka hok ulaya lamru yaka lengba ka them ka bashitom kabal hop kabat hat kabat jinjar kaba kalang bron apa ka donang ta kai ya ka sir baka ya ka jinyap bakalong tangka sengiu namar ka jingdon ka jong ulang aplang bron ubadan hasinta jong kai ban haba ki jingyale bat ki jing sharem ki babon jong kalang bron ki wan haka jing im ka jong ka ula pentengen ya ka ula aya ka ya ka comfort da ka bau penen kam ya lau dindu pat ushandu jong u ban yalam ya ka ni kalang brod ula sumar ula ai ya ka ka caring ka biang tam na ka benta kalang brod da ka bau usyang ya ka bi hakmat na ka benta jong kalang brod hakmat jong kinong shun ki jong kai bat nang ta ula pensleru ya ka umpniang ya ka lang brot da ka umpniang bat ka khuri jongka ka lang brot ka syam baka khuri jongka ka shlei kumta ong u David u ong ka khuri ki jonga ka shlei namar kumba ule ya ka lang brot ula le enga ula pensle da ka umpniang ka jong u bat menta ka suthu baka la ban ya bat lau jong unong aplang brot junom la junong bat amdan syu manu pala ban pendekat ya kata ke jing yedei ke jong ka bat lau jong nong aplang brot bat la ban ong bat nan syong ha ke yeng ke jong dry junom kani kadei ke jing kemen ka bapalat Kajingkmen kapapalat ya kajing syampang paro. Kata ke joy that transcends all understanding. Kadikanikin kabau ka langbrod kamat na unong ap langbrod. Kabau David umat na laujong ublay jong uba uyatu bat ukam uba uong bat upla ba ulong unong ap langbrod. Bat ladangi kloy bat nila bat ong kumaong unong ap David uba ong utry ulong unong ap langbrod chunga sisyangi rungin sala bat ong kumba ong maungan ong kerdo. Bat ngila ban ong kumta ladangi kloy bangingin yad bat ban priang yaw Jesus Christ kum uta unong aplang brod jongi. Ublay un kerku un yarap bat un aibo rini nakabenta kaburong kejugu. Amen. Ini doai. Opa jingi bab nengi wan sa hisin bat panay mo imi. Nakabenta ni kapor kabakodor kabangiyo atray. Ya kabangiyo ban puson atray kani bijing shisha kakitin kejungi kopan. I aingo iki baro kibami atray melapen sohni nado kabastang jo kani ka Bible study bat hadu kani kapor kabunta. Bat ni duaya play ya biki iki bungi layo dian. Kinyai ne angi bat ni nak manyat nang ni syakmat kopa kejingya lenti kejungi. Bat ngin ong utray ulong aplang brod jenga ngan ong kedu. Mami ku Jisu melong unong aplang brod ubo shisha ngin yat bat mi bat ngin ong kedu. Tu perlat ingi terai de kijing terku kijumi. Batu air kejing ba jumi beli kupa ke berbam cukut. Kejing ai kejing Jisu Kristus bukun. Dan kejing sulap kejing mensim bukun. Kin long ringkat bat ni. Entah pada doa hal kata. Amin.